Dreaming of becoming doctors, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Naka jingmi ka Jingkynthoh bagi khardop talasi lani ki check gate ka Khasi Hills Autonomous District Council kinang bun ha ka jingalam jong ka Voice of the People Party VPP ya ka Executive Committee na Lor bakamdan satya ka jingkhot tendar na ka benta kite ki khardop uba Winston Tony Lingdo kumu Chief Executive Member ula Pynphai ya kite ki Jingkynthoh ha ka lightre unailar arja arphunrio. Halor ka Jingkynthoh ka balami na wiu activist ba Khlem khot tendar uba Winston ulaong ba jin lada Kylli kum ka Executive Committee kan ai bet da ka Jubab. Nalor ka ni uba Winston ulaong ba kani ka Jingkynthoh ka long bet tek bakat notli ki work order la dapan ai bat lo benram baka dei ka sin jam ka bening kong ba ya ki khardop na do bawan ka VPP ha KHADC la khot open tendar la ni public notice bat ki khatwai tali ki khardop ki ba pau ha ka Jubab RTI ru ki dei ki bala don ha ka public notice. Shusho ulaang bahakis nam baros kata kadon gajing lombean bat ka KHADC kamyo jingmi pisa bat kumta mentala bo kat kum gi kendon anye gi kherdop bala I work order hadin bala debbu public notice. Lingba ka to ka RTI ka ba pilai ba kala ami po social media ba dapat kat kubor. Kawai ka pangasoling ngo ka Shillong no ba itu inong file ka to ka RTI. Ka Kylli ka ba ilabu lingba ka RTI ka jongki tek kum ba ilapan lingba ki Kylli ngilai. Di ka basulingo enga ka Shillong no tanggani ka way ba po ki kot kubor ba social media ka don ka Jingkynthoh nakatuka nagitui activist yung ba ka district council ka kamkot tender ne public notice dada fi Kylli tingi na ka district council rungin ai ka nyepi ka ta ka kot kasla andai ka jing ka long ba ikam Kylli hatongi kot tender ne kot public notice ya ka tu ya ki gates Nega jing Kylli ke jong I ke Kylli be tek kat no teli ki work order PI. Kini di ki work order ski badan bat ngah ni kaman. Di kini ki jo ki copy ski bangila ai sha kitu ki RTI activist di kumang omentan ka jing Kylli ki kam Kylli hatongi ai public notice na ni hatongi le ka tender. Jin da ki Kylli tingila ai ke Jubab. Mande ke jing Kylli be kat no teli ki work order tingi ai be tangka ka jing don jong ki work order. Tang man shai lang baro. Nadu ka por ka basdang jong ka jingwan shimti ka jong hangi po office ya kini ki gates ki bapher ngan yethu ipi kade ka senjam ka beningkong ka bangi ngila le ka public notice ya kini ki khatwai tili ki gates ki balap apa ka RTI ru ki ladon ki public notice ban ngi hangi po office di le si di RTI activist da ikuha ya ka list jong ka public notice ru nginai henry kumachu benrap ya ke ba phila Kylli ka Shillong no ba khatwai tili ki gates ki bangila abu haki strategic points kumachu ai nuksai phi kidon ki gates ki bangila abu ki bangi tip ba kadon ka illegal collection te baro kitu kisnam ka yat be da ka illegal ka district council ru kam yo revenue te ha ka jaka jong kitu ki illegals ka ba manta ngila abu da ka belong legal da ka bangi ai da ka work order but chua bangi ai da ka work order ru ngila abu da ka public notice hang ni apa notice board jong ka district council ka bangi ai por hadu nyo na di shipos ngi ya kinong application na kinong applicant ki banwan ban apply ha ka be dei bat ka jingyo ka jong ki gates ti ban ong ya ban bun te ngam tharai ba ngani ha bat ka Kylli ka jong phi ban ong bangi pen bun andai kini ki gates ki bla don rupa na do kham mashwa di keshu ni pendu kat ni na kiwi ki jaka ni install shiki jaka ki bangi sungthu ba ka revenue ko jongi ka don ka jing leakage ka babon di dei tang bangin yo bangin te la kami ka to ka leakages ka jongi ni yo ban install kini ki gates haki jaka ki bangi installment ta na kini danga bakla mga ka don stage po west castles ki don ko masausan tali mo ti haki tu ki jaka ki bangi la tikna ba ki dei ki illegals gate ki bal ayeng na do formashwa nila permi da kani ka legal ka bangi I work order ti kani ru ngan suong ipi ka debe tek tang ka trial basis mo namar ba haki jaka ki budon ki illegal muswa ngila abo da ki gates ki belong legal lingba ki work orders ti kin trekam ngin say pet hadin uniusna namar bangila ai ya kini ki work order shaki pet ba ki ba pair nang tinapo west castles but lada ki wan ai ka report hadin dakut ka term ko jongki ni dakut ka time period ka bangi ai namar be ka financial year be tingin sa yo bangin ya pet ani ban khmi
Hato kalong ni em ka badon kam pada bangi nang beteng yi kita kigiet dan ingin penduk ini kigiet nama bangi sungutu ka jingbu ka jung yi ini kigiet ha mentau senam ka Shillong no tang mentek la kam ye ka tu ka jingyat ba illegal jung ini kigiet ski badan ka tu jaka Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya